Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 55, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Hei jar uba sliang, to wan sha ba don ki um, bad uta u bym don pisa, ale to thied bad to bam, ale to thied ïa ka waiñ bad ka dud khlem pisa bad khlem da siew. Balei phi pynlut ksan ïa ka pisa jong phi ha kaei kaei ka bym long jingbam, bad ïa ka jingtrei shitom jong phi na ka bynta kata ka bym pynhun ei ei? Shah shkor khyndiat ïa nga, bad to bam ïa kaei kaei kaba bha, bad pynhun ïa lade ha ka jingbam kaba shngiam. Pynshah ïa la ka shkor bad to wan sha nga, to sngap ba ka mynsiem jong phi kan dup im, bad ngan ïateh bad phi ka jutang kaba neh junom. Namar ka jingïeit isynei kaba skhem jong nga ïa u Dabid, ha khmih, nga la pynlong ïa u u sakhi ha ki jaitbynriew, u nongïalam bad u nonghukum na ka bynta ki jaitbynriew. Ha khmih, phin sa wer ïa ki jaitbynriew kiba phim ithuh, bad ki jaitbynriew ki bym shym la ithuh ïa phi kin wan bran bran sha phi, na ka daw jong U Trai U Blei jong phi bad Uba Khuid ka Israel, naba u la kyntiew burom ïa phi. To wad ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u, to khot ïa u katba u dang don hajan. To u riew dakait un ïehnoh noh ïa la ka rukom im, bad u riew bymhok ïa la ki jingpyrkhat. To un wan phai noh sha U Trai ba un dup isynei ïa u, bad sha U Blei jong ngi, naba un sa map kyrhai. Naba ki jingpyrkhat jong nga kim dei ki jingpyrkhat jong phi, lymne ki lynti jong phi ki long ki lynti jong nga, u ong U Trai. Namar kumba ki bneng ki long kham halor ban ïa ka khyndew, kumta ruh ki lynti jong nga ki long kham halor ban ïa ki lynti jong phi, bad ki jingpyrkhat jong nga ban ïa ki jingpyrkhat jong phi. Namar kumba u slap bad ka ïor ki wan hiar na bneng, bad kim leit phai shuh shata, hynrei ki pynsngem ïa ka khyndew, ki da pynlong ba kan sei bad pynthyllen, khnang ban ai symbai ha u nongbet bad ïa u kpu ha u nongbam. Kumta kan long ka ktien jong nga kaba mih na ka shyntur jong nga, kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, bad kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 12. Da ka jingkmen phin tong um na ki pukri ka jingpynim. Ha khmih, U Blei u long ka jingpynim jong nga, ngan shaniah bad ngan ym sheptieng, naba U Trai U Blei u long ka jingkhlaiñ jong nga bad ka jingrwai jong nga, bad u la kylla long ka jingpynim jong nga. Da ka jingkmen phin tong um na ki pukri ka jingpynim. Da ka jingkmen phin tong um na ki pukri ka jingpynim. To ainguh ïa U Trai, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. To pynbna ïa ki kam jong u hapdeng ki jaitbynriew. To phla ba ka kyrteng jong u ka long kaba ha khlieh tam. Da ka jingkmen phin tong um na ki pukri ka jingpynim. To rwai ki jingïaroh ïa U Trai, naba u la leh ki kam ba don burom. Ai ba un tip ïa kane ha ka pyrthei baroh. To pyrta bad to rwai da ka jingkmen, phi kiba shong ha Sion, naba uba khraw hapdeng jong phi u long uba khuid ki Israel. Da ka jingkmen phin tong um na ki pukri ka jingpynim. Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 1 haduh ba 9. Uta uba ngeit ba u Jisu u long u Khrist la kha ïa u na U Blei, bad uta uba ïeit ïa u Kpa u ïeit ruh ïa uta uba la kha na u. Da kane ngi tip ba ngi ïeit ïa ki khun U Blei, haba ngi ïeit ïa U Blei bad ngi kohnguh ïa ki hukum jong u. Naba kane ka long ka jingïeit ïa U Blei, bad ngi kohnguh ïa ki hukum jong u. Bad ki hukum jong u kim long kiba khia. na bajar uba la kha na U Blei u jop ïa ka pyrthei. Bad kane ka long ka jingjop kaba thom len ïa ka pyrthei, ka jingngeit jong ngi keiñ. Uei uta uba jop ïa ka pyrthei, lait noh tang uba ngeit ba U Jisu u long U Khun U Blei? Une u dei uta uba la wan da ka um bad ka snam, U Jisu Khrist. Ym tang da ka um, hynrei da ka um bad ka snam. Bad U Mynsiem u long ka sakhi, namar U Mynsiem u long ka jingshisha. Kumta ki sakhi ki long lai, U Mynsiem, ka um bad ka snam. Bad kine ki lai sakhi ki ïa mynjur lang. Lada ngi pdiang ïa ka sakhi ki briew, ka sakhi U Blei ka kham khraw. Naba kane ka dei ka sakhi jong U Blei, ba u la ïeng sakhi ïa la u jong U Khun. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7 haduh ba 11. U Ïoannis u la ïap, u ong, hadien jong nga u wan uta uba kham khraw bor ban ïa nga. Ngam long ba bit wat ban dem bad ban law ïa ki ksai juti jong u. Nga la pynbaptis ïa phi da ka um, hynrei ma u un pynbaptis ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Ha kito ki sngi U Jisu u la wan na Nasaret, kaba ha ka thaiñ Galilea, bad la pynbaptis ïa u da u Ïoannis ha ka Jordan. Bad haba u la kiew na ka um, shisyndon u la ïohi ba la plie ki bneng bad ïa U Mynsiem ba u wan hiar halor jong u kum ka paro. Bad ka sur ka la wan na bneng, me long U Khun ba ïeit jong nga, nga da hun eh ïa me. Ka Gospel jong U Trai.